ka Gold Bio Oil, ka umpanyang kali kababahatam na kabantaki kali. Kabaduna artangka na kiwegi diesel, bat kabompen jabo kamariang, ban apply na banta banbo yaki petrol pump, pilaru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Ka kanhun kinohi ka school ka balatip kum ka Meghalaya SSA School Teachers Association hadin ka jingbom yo ya katulop ka basaw banai kanthi bat ka bolongru hadin ka jingkular jongki bor sarkar bansiu ya katulop jongki hinen kasngi kata haka khatsaw tarik ubnai Desember 2024 Henry Kamsyam lalong kumba ka sarkar kalakular hakmat kini kinohi ka school ka bolongru hadin ka jingbu jongki da ka jingtho hakmat umantri rangba badan burom jong ka jalla u Konrad Kesangma Menta kasngi kini kinau yalam jongane ka kanhun kilami syakmat bankhot bat banwer ya baro kinohi high school SSA ba kinyemi pajba aha ka jinyaki da ka bayasong kelany mongor Hamadan student Shillong ha ka khat nyol tarik upnai Desember 2024 ka ba on sedang nadu ka por shipo baje man step hadu saw baje chanmet ka bolong ru kum ka jingpen sngo hakmat ki bor sarkar ba kalong ka badon kam bansiu ya katulop jong kinohi high school hapo ka jelah Hakane kasngi layadon uba las forios marngar uba diu presiden jongka All Meghalaya SSA School Teachers Association uba defender S Lamare uba diu secretary nangta uba Bimroy Ronghang uba diu advisor uba Thompson Lengdo uba diu general secretary jongka Riboy unit bat uba Elfen Star Umlong uba diu assistant secretary jongka Riboy unit Ina kalian jongka All Meghalaya SSA School Teachers Association jong central body niwan hangne ban pen gejing ai jungi yakane memberendam siapa government how chief minister bagi ai kopi show education minister ni ai kopi show SPD bagi ai ro kopi show CLP leader Dr. Mukul Sangma hakabede bat kejing dawa jungi ban siuno tulop jong kiniki sau benai balale bat hajong ni Desember bagi sana jam mental adang san benai bagi lah sakut kalau salary hadu mentah nggak ada bu kan kasih Cina du arfu nyo tarik jong ubnai November arajar arpo bagi la buru ka deadline siaga government balakum nun dari ban siuno ka ka salary jongi shwa jong khat sau tarik jong ni ubnai Desember mementa kemut benin kasngi bat hadu menta kasngi nyimpet layo ya kano no green skinal lane kano ka jingtho lane ka jingkhot jong government banya ai banya kren ningi halor ka bayar dai ka salary jongi kinoi ka SSA hanrei ni kwa ro ban pen i hangne ban pen sngau hangne ban kondam yo government balai ba menin kasngi ki kular ba mungkin sasiu ya salary jingi shwa Christmas kata ka jingmut nomor ba hadu menta kasngi nyimshon lo yo sngau la ding kili ndo ki office ki badai show BMC la DMC kampat poi kata ka salary order siki department ba per hapo ki education department ki district ba per jo jela ka jungi tenak ta ka daw ni wan hangne menta kasi ban khot ban wer ya barok ki paran hikai jong ka jela ka jungi kumbagi la pen bet bahapo kasih jantia ngin pelong ya kuwi gejing ki hapo madan student haka khat nyo tarik ladu ko porch pho beje men step hadu saw beje jenmit bengin yong ya kata jing shong klan mohor jing kum kin ka SSA ban peni ya kata jing persya bat ke jing bomla ban chania ya kene government go menta bala penduk ingi hadu bengin nyo ya salary mentala saw benai kan thi ke ke bakta kin hikai PE la ding yak yang ngene hang tai bun kin hikai jing ki ut kinam Bun dapat yang jungi kini kai, ikdon kata kajing kata jungi bagi adu kata ban penbiang yang hasil. Nomor lor ka salary ke baret, lor ka tulop jungi ke baret. Bala dengi pek haki nong teri sorkar. Ka government ke jusiu in advance ya tulop ka jungi kum haki diginai balik kemen Christmas. Tiyangi kini kai sya kinai, sya bangin le. Nyimyo ya kata ke bagadi hok ban le ban rakhe ya ke Christmas ke ba mentau snem. Bat ke julong hi barobor man usnem bat man kapor ndangi sakut ke salary ke basau benai ke ar benai lai benai kina siu ni tak si benai ar benai re menta ka kenting sngob kerpat jur ke sorkar badai ban siu ya ke salary jungi om duna ya ke sau benai di ban pendap ban siu hapo jo ke shwa Christmas ada kim le bat kim pendap ya kata hak din juga ne ka sitting on demonstration selong bangin sale ngin selang penjuru su iki ki kalian kajungi kumki nobi kmat jongka central body tingi da kerpat jur ya sarkar bahkan singkhia habede pan pelat no ru ya kaneka areas kajungi ke belah sateng mentala bun teli kisnem ya kaba ni yo ni de ban yo na ru Julai arajar khat rio
hadu banai Februari arjar kanyau ti hadu mentaro ka sarkar kale klet but kale kendit ru ban tip ba kaneka areas ko jingi kadang sa pending ti habede bat kane ngi dak liang joki no hikai ru ida kerpat jur ya ka sarkar bahkan regularize no budbud ya ki post SSA teachers Syaka Education Department nomor bakat kum ka bangi pej na kanom joka MHRD ka sarkar jela ka dehi ban thung ya kino hikai ki bapura pat umla ban thung na ka SSA scheme la ne project ti na ta ka ngi kum ki nomi khwat joka seng ida dawa jur ya ka sarkar bakadi ban kami no kane ban sedang ban pej no la kapla ban thung season thung ro kadi ban thung haki face wise te kata kalong kabangi la ban ya pediang bat kumjurung i la kerpat ya sarkar hakan ka memorandum jungi bakin khot ya ki top leaders ki jungi bangin ya kran halor kane ka phang kumno bangi la ban ya penbej ya kan ga regularization bat ki we ki mat jing dawa ki jungi te kumjuru haba ya dei bat kane ka agitation ka jungi ngila khat ya ka sit in demonstration ka ba ngin sa pelong ha ka khat new direct menta ubenai ti ha po madan student tingi da kepat ikino hikai jungi baro bakinda shimkhia bat bakinda wan sya ka tege jelang nang ba kin yo i dala ki jongki kmat bat kumjuru ban penpau ya ka jing sngiu persya ka jungi ya ka sarkar ya ka jing le kuman ka jongka halor kadega memorandum bila bu arfnio trek we pat ka point ka basau ngibu Syaka government kalong ba ngina kalim jungi kino hikai ni du shem jinjar borobor ha ka bede bat ka tulop ka jungi kata haba ngin la yo ka tulop na government kadang pending pat syaki SMC nomor balai ting ting kidon kini ki SMC kiba kibat ya ka tulop jungki no hikai de ki benai ngila la experience bat ngila yo ki jung jor ki mampun na ki district ki bofer bat kamtam syaki southwest Khasil district kiba la ujor ngi ba don kino hikai kiba wat ya katulop jong ki ne ki benai kiba la dep kiba ngi la dep yo maki hadu mata kim pat yo tena ta kadau ngi nakling jong kum kino hikai jong teachers association ngebu ya ne jing dawa syaka sorka ba ka de ban aino direct transfer ya ka salary ke jongi naka government direct sekino hikai jongi ki ban yo ya ka ne ka salary jongi desu bangin up nak SMC desu bangin nak up Syek te kino pilihan school jungi hindra ngi buromi kino pilihan school ngi dia trilang kino pilihan school rei bengi kerpat jur tangi kadita salary ba kadiban poino na ka sarkar syek kino hikai ya kadita salary ke jungi